Te para bangeit, ha kane ka miet nga kwah ban ai ïa phi ka topic ba phin ïa sngap bad nga kwah ban pule mynta ïa kane ka ktien ka jong U Blei ba ngan ïa sam ïa phi, ba ngan ïa share ïa phi. Para bangeit, ym ïa kiwei ki kynhun, hynrei tang hapoh ka kynhun Balang Seventh Day Adventist. Te hashwa ban pule ïa kane, para bangeit baroh, nga kwah ba phin ïa shahshkor bad nga kyrpad rit ïa phi. Nga long briew ba dap da ki jingsngewkhia ka mynsiem jong nga, ka jingim ka jong nga. Te hashwa ba ngan ïa pule ïa kane ka ktien jong U Blei, ngan pyndem shuwa ha ki khlieh jingduwai jong ngi. Ba ngin pan bor na U Blei ba un ïarap khamtam ïa nga ba un pynshai ka ktien jong U Blei, ba ngin pule ïa kane ka ktien kaba khuid jong u. Nga ainguh ïa me, A U Blei Kpa jong nga uba ha bneng. Nga ainguh ïa me ba me long U Blei uba dap da ka jingïeit bad da ka jingisynei kum ïa ngi ki briew ba pop, ki briew ba shait pynsngewsih ïa ka mon ka jong me, ïa ka kyrteng bakhraw ka jong me. Te nga wan ha kane ka miet, A Blei Trai Jisu ba ïeit, da ka jingkyrpad rit ïa me bad da ka jingpan bor na me ba ngam long ei ei ha khmat ka pyrthei, hynrei nga long tang u briew ba pop, u briew ba duna, u briew ba ngam don kata ka jingnang jingstad, hynrei nga hap ban pan bor na me, A Blei Trai Jisu ba ïeit, ba kiei kiei baroh kiba nga donkam nga hap ban pan bor na me. Te long ka mon jong me, A Blei Trai Jisu ba ïeit, ba men pdiang bad ba men ïarap ban pynshai da u Mynsiem jong me haba pule ïa ka ktien jong me, ban pynshai ki para bangeit jong nga bad kumjuh ruh ha ki paralok kiba ïohsngew ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong me. Te ha ka kyrteng ka jong U Kpa, U Khun lem bad Jingsyllok Bathiang, Mynsiem Bakhuid, ban pynshai bor ïa ka jingim ka jong nga bad kumjuh ruh ïa ki paralok, para bangeit kiba ïohsngew bad ba sngap ïa kane ka khubor ka jong me mynta bad la katta ruh. Amen. Te para bangeit, ha kane ka miet nga kwah ban ïasam bad phi na ki Proverb, na ki Proverb 28 ka lynnong, ka dkhot kaba 22. Te ki kyntien ki ong kumne: U briew uba sniew ka khmat u beh kyrkieh ïa ka spah, bad um tip ba ka jingkyrduh kan wan lap ïa u. Te para bangeit, nga tharai bad nga ngeit ba phi, na pdeng jong phi para bangeit, phi lah ban ïoh ban pule ïa kine ki ktien bad nga ngeit ba para bangeit baroh phi lah ban bun kiba la ïa pule ïa kane ka kyntien kaba hangne ong, u briew uba sniew ka khmat u beh kyrkieh ïa ka spah, bad um tip ba kan wan lap, ba kan wan lap ka jingkyrduh ïa u, ka mut ba ka jingkyrduh kan wan lap ïa u. Te lada ngan shu ai ka jingmut bad kata ka nuksa, para bangeit ba ïeit baroh, ngan shu buh ïa la jong, para bangeit. Lada nga nga dei u briew uba ngam tip ïa U Blei, uba ngam tip wat tat ïa i mei i pa, lane ki hynmen ki para, ki khun pyrsa ki jong nga, lada nga shu im ban shu buh beit shakhmat tang ïa ka spah pyrthei ba ngan shu beh beit, tang ïa ka spah pyrthei ba ngan ïoh lum lut ha ka jingim ka jong nga, para bangeit. Hato lada ngam tip ïa kita kita baroh, kita ki kmie ki kpa ki jong nga, ngam tip ïa kita ki hynmen ki para ki jong nga, ki khun pyrsa, ki jong nga, ki hynmen kynthei shynrang kiba don hapdeng ki jingeh. Ngan shu beh tang ïa ka spah ka jong nga ba ngan ïoh lum shimet. Te lada mynta ngan ong ïa phi bad ngan ïathuh ïa phi para bangeit. Lada i mei bad i pa jong nga, ngan ïathuh ïa phi kum ka nuksa. Lada i mei bad i pa jong nga i la phah skul ïa nga, skul step nga la dep. Bad ïa nga la hap ban phah trei lyngkha noh bad la i mei bad la i pa. Bad ïa lada ïa u para jong nga la hap ban phah skul noh. Bad lada i la pass ïa kata ka jingpule jong i, la u pass ha ka saian ka jong u, bad un ïoh noh ïa kata ka kam sorkar, ka kam government. Para bangeit, kata ka tulop jong kiba trei kam sorkar ka long kaba heh bad kiba ïoh bun ki jingïoh, kiba ïoh bun ki jingïoh. Te para bangeit, nga shu khia ïa kane ka mat, ïa kane ka point, ïa kane ka subject kaba ngan ïa share bad phi mynta. Ka subject jong nga ba ngan phla ïa kane bad ba ngan ïathuh ïa phi mynta. Lada ma phi phi la long ki Khristan, bad lada nga nga la long ki Khristan, bad lada uta u para jong nga lane u hynmen jong nga, lada u la long u Khristan uba la leit skul ban pyndep ïa ka jingpule jong i, bad i la ïoh ïa kata ka kam sorkar, government, kaba heh ka tulop bad kaba bun ki jingïoh. Nga ong ïa phi para bangeit, te lada nga nga la trei ïa kata ka kam bad nga la ïoh ïa kata ka tulop ka jong nga, ym dei ba ngan shu beh kyrkieh marwei ïa kata ka spah pyrthei ka jong nga ba ngan lum tang ha shimet lajong, para bangeit. Lada nga nga khlem tip shuh wat tang ïa U Blei. Ngam tip shuh wat tang ïa U Blei na jrong. Ngam tip shuh tang ïa ki hynmen ki pa, ïa la i mei i pa. Ngam tip shuh wat tang ïa ki hynmen ki para. Ngam tip shuh ïa wat tang ïa ki khun pyrsa lane ki khun swet ki jong nga, ki khun pyrsa kiba dei ki khun swet, ki khun pyrsa ki jong nga, para bangeit. Ngan shu beh kyrkieh tang ban ïoh lum ïa ka spah pyrthei ha shimet ka jong nga. Te ka mut ba kan wan lap kyndit kyndit ïa nga ha ka jingim ka jong nga, kata ka spah ka jong nga kan long kaba lehnohei bad namar kan wan lap kata ka jingkyrduh ïa ka jingim ka jong nga. Te ha khmat U Blei, ha khmat u briew, kam long ei ei kata ka spah kaba nga beh kyrkieh namar ba wat tang ïa U Blei ngam tip shuh, wat tang ïa i mei i pa ngam tip shuh. Haba nga ïohi ka khmat, haba nga ïohsngew ka shkor, ka mon ka diang, haba u klong snam u tit man la ki shikhon, dik shi dik, dik shi dik u tit, u klong snam u ong to pyrkhat, to pyrkhat, to pyrkhat, u tit man la ki shikhon. Te para bangeit baroh, ba phin shah shkor ïa nga, tang khyndiat nga kwah ban kren lyngkot ïa kane ka subject ka jong nga. Te lada phi la ïoh ïa ka kam sorkar kaba heh tulop, hynrei lada phi ñiewbeiñ bad phi leh beiñ ïa la i pa bad ïa la i mei, Ka long ka jingtim ha khmat U Blei. Kan long ka jingtim ha khmat ka pyrthei. Namar ba lada nga leh beiñ ïa la i mei ïa la i pa, ngam ai kato ka pisa ba in ïoh ïa ka ban thied ïa ki jingbam ki jingdih ha ka jinglong tymmen, ba la pynheh pynsan ïa nga, ba la phah skul, ba la trei shitom na ka bynta ka jong nga. Ka mut nga shu lum ïa kato ka spah ka jong nga man la u bnai lane man la ki snem, kat haduh ba ngan sa ïoh ban shongthait na kata ka kam. Bad kata ka sorkar ruh kan sa pyllait noh ïa kato ka ba la pynlang ka sorkar ha ka por ba nga la shongthait. Te lada nga ñiewbeiñ ïa la i mei i pa, nga khlem ai kata ka pisa ba in thep, ba in pynlum in pynlang, ban in thied ïa ki jingdonkam ban bsa ïa la ka met ka phad ka jong i ba la trei shitom naduh ba pynheh pynsan ïa nga. Ka mut para bangeit, nga ong, dei uta keiñ u briew uba beh kyrkieh ïa ka spah. U dei uta u briew uba ka ktien U Blei hangne ka thoh ka ong, uta u briew uba beh, uta u briew uba sniew ka khmat u beh kyrkieh ïa ka spah. U briew uba sniew ka khmat u beh kyrkieh ïa ka spah, para bangeit. Bad um tip ba ka jingïaid ka jingkyrduh kan wan lap ïa nga. Te nga buh kum kane ka nuksa. Lada i mei bad i pa ïa nga la phah trei lyngkha noh, la phah skul noh ïa une u para, bad ngi la hap ban ïatrei shitom bad la i mei bad la i pa, haduh ba i la pyndep ïa ka skul bad i la ïoh ïa kata ka jing pyndep ïa ka jingpule jong i bad i la ïoh ïa ka kam sorkar government. Te la um ai pisa ïa i mei i pa, ka mut dei uta keiñ u para jong nga uba sniew ka khmat, uba beh kyrkieh ïa la ka spah ban lum ha la ka met shimet marwei. Um tip shuh ïa la u hynmen uba trei shitom. Ki khmat u ïohi, ki shkor u sngew, ka mon ka diang. Hangne ka kren shai. Ïano ka thew kane ka jingkren ka jong ka ktien ka jong U Blei? Ka thew ïa uta uba beh kyrkieh ïa ka spah, u dei uta u briew uba sniew ka khmat, uba beh kyrkieh ïa ka spah, ban ïoh lum ïa ka spah pyrthei ha ka shimet marwei. Khlem don jingtip shuh ïa U Blei. Khlem kwah shuh ban leit ïaseng. Khlem tip shuh, khlem peit shuh ïa kita kiba la trei shitom ïa uta u para. Kane keiñ paralok bad para bangeit ka thew. Ngam kren ïa phi paralok. Kane nga kren beit ha kaba ïadei tang na ka ïing ka jong nga, kaba ngi dang ïa buiñ na kajuh ka jingbuiñ i mei bad na kajuh u syngkai jong i pa i jong nga. Ngam kwah ban pynthut ïa phi ki paralok. Hynrei ïa ki para bangeit, ki kynhun para bangeit ki jong nga, nga kwah ban pule kane bad nga kwah ban pynshai kane ba hato phi sngewdei ne em ïa kane para bangeit bad ki paralok kiba sngew. Ngam kwah ban kren na ka bynta ka jong phi paralok, hynrei phi paralok baroh phi dei tad ki nongpeit bad ki nongsngap bad ki nongsngew ïa kane ka topic ka jong nga paralok ba ïeit. Kum ki long kmie ki long kpa, ki khun samla, kynthei bad shynrang. Ka long tang ka jingsngew, ngam kynthoh ïa phi, ngam ong ïa phi, ngam kren na ka bynta jong phi ko ki paralok. Hynrei ka jingkren jong nga hangne ka long beit hapdeng Seventh Day Adventist kiba la long Khristan. Bad kumjuh ruh kane ka mat, kane ka point, kane ka subject ka dei ba nga kwah ruh ban ong ba ki pastor kiba la dei ki nongïalap ïa kiwei ki kynhun ki bym dei ki Seventh Day Adventist. Lada uta u pastor um pdiang ïa kane kaba nga batai mynta, kaba nga ïa share mynta, ba ngan ïathuh ïa phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kum kine ki bynta nga kwah ban pynshai ïa phi ki pastor kiba sngap, kiba peit, kiba peit bad kiba sngap ïa kane. Lada ki pyrshah ruh ym lei lei bad ki para bangeit paidbah baroh, lada phi ïa pyrshah ïa kane ruh nga ong ym lei lei ïa kata. Lada phi pynrem ïa nga ruh nga ong ym lei lei ïa kata. Ngam sngew ei ei, hynrei nga kren ïa ka jingshisha. Nga kren ïa ka jingshisha, pastor bad evangelist bad kumjuh pro pastor bad ki tymmen basan, ki nongïalam balang bad ki riew paidbah baroh jong ka kynhun Seventh Day. Kiba la dei kita kiba la long Khristan, te ki dei ban pyrkhat sani ïa kane bad pynshongdor bad ban pyrkhat hato ka dei ne em kum kata kaba nga ai ïa ka jingmaitphang kaba pynïasyriem dur. Lada u hynmen lane u para, i mei i pa i hap ban phah trei lyngkha noh bad la i mei bad la i pa ban phah skul noh tang ïa nga. Te ynda haba nga la ïoh ïa ka kam te, na bynta uta u para lane u hynmen kiba la trei shitom na ka bynta jong nga, nga la ïoh ïa ka kam government sorkar kaba heh tulop kaba bun ki jingïoh. Nga dei ban leh kumno? Ka khmat ka jong nga baroh liang nga ïohi, ka shkor ka mon ka diang nga ïohsngew. Ka long snam u tit man la ki shikhon dik shi dik kaba mut u ong to pyrkhat, to pyrkhat, to pyrkhat. Kaba mut nga dei ban ïarap markylliang ïa kita kiba la trei shitom na ka bynta ka jingleit skul jong nga keiñ pastor bad para bangeit baroh. Kata ka dei ka jingpynshai ka jong nga. Te lada pastor bad ki tymmen basan lane ki evangelist, ki pro pastor, ki riew paidbah baroh, lada kiba kyntait ïa kane, ki bym pdiang ïa kane, nga ong ym lei lei, ym lei lei kata. Lada phim pdiang ruh, lada phi ïa beiñ ruh nga ong ngam sngew ei hynrei nga phla ïa kane bad nga pynshai ïa kane katkum ka ktien ka jong U Blei, katkum ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Lada phi la long shisha kita ki Khristan kiba tip ïa U Blei, ba phi la long kita ki pastor nongïalap, ka mut kane ha ka jingsngewthuh barit jong nga, kata ka jingpynshai ka ïahap bad kane ka jingthoh ka jong U Blei ba uta u briew uba sniew ka khmat u beh kyrkieh ïa ka spah. Lashai ong para bangeit, te bad paralok kiba sngew, nga shem kynthoh ïa phi para bangeit shaphang kita ki longïing jong phi. Ngam shem kynthoh shaphang ka longïing jong phi paralok. Hynrei nga ong shaphang ka kynhun Seventh Day la jong. Nga kren ïa ka longïing la jong. Te para bangeit, nga sngewkhia, nga sngewkhia para bangeit shisha bad paralok. U briew uba sniew ka khmat, wat la ïa kita kiba la trei shitom, un ym patiaw re, un ym patiaw re. U shu lum beit marwei. Phi la kheiñ dewta la ïa la i pa, phi la kheiñ dewta la thala ïa la i mei, phi la kheiñ dewta thala ïa kita ki hynmen ba la trei shitom, ba la trei shitom na ka bynta ka jingleit skul jong phi. Hynrei ynda phi la ïoh ïa ka kam, ynda phi la ïoh ïa ka kam, phi leh kumno? Phi hap ban lum kyrkieh ban ïoh ïa ka spah, ïa ka lak, ïa ka klur jong phi. Ka klur ka jong phi lei phi la lum da ki klur sha jrong. Ym dei wat tang ka klur shapoh. Te para bangeit, balei ngam kwah ban set ka jingim ka jong nga? Nga kwah ban phla ïa kane ka jingshisha. Bad nga don hok ruh ba nga la trei shitom na ka bynta une u para. Nga don hok ban dawa ba phi dei ban ïarap kylliang lada phi la dei shisha uta u briew uba long Khristan, lada phim pat long Khristan nga ong sa pyrkhat hi ma phi. Nga ong ïa phi para, pule ïa kane ka 28 ka lynnong jong ki Proverb, 22 ka lynnong, pule ïa kane, phin sa ïakynduh ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad ka jingim ka jong phi bad ka jinglong ka jingman ka jong phi. Ka ïadei ne em bad kata ka jinglong jingman ka jong phi para? Para, ïa u hynmen nga hap ban sneng lada ka dei hok ban sneng. Ïa u para uba la nang la stad, uba la trei hapoh hospital, ïa uba la trei shitom, nga hap ban sneng na ka ktien ka jong U Blei. Kata para bangeit, kata pastor nga ong. U para jong nga u dei uba trei pastor, para bangeit. Bad kumjuh paralok. Para jong nga u dei uba trei pastor. Te i la dei ban sngewthuh ita para jong nga ba trei pastor. I la dei ban sngewthuh ïa kane ka kyntien ka jong U Blei, ïa kane jingthoh bakhuid U Blei. Shaei ka thew kane? Shaei kane ka thew para bangeit nga ong ïa phi? Shaei ka thew kane ka kyntien ka jong U Blei kaba kren hangne, kaba nga sngewkhia? Nga sngewkhia. Nga ngam shym dei u briew uba bit uba biang. Ngam dei u briew uba nga lah ban ïarap ïa kita kiba duk, kiba jynjar, kiba shem lanot. Hynrei lada kiba la shem lanot la long ha kino kino ki bynta, la ki long ki paralok, la long ki para bangeit, lada nga lap nga ïohi ha kita kiba shem ka jingjynjar kaba la jynjar khait, kaba la sat khait, kaba la ban ka jingjynjar kaba la ym lah shuh ban ong. Hynrei sa tang ma U Blei uba lah ban ïohi. Hynrei lada nga long tang u briew uba rit, nga long u briew uba thylli, lada ngan ïarap katba lah ei ha i bor barit jong nga, lada nga lap ïa ba kum kita, nga lah ban ïarap tang 100, 200 tyngka, katno U Blei u kyrkhu ïa nga na jrong. Hynrei lada une u briew uba beh kyrkieh ïa la ka spah ban ïoh lum marwei ïa uta u hynmen uba la trei shitom, ïa uta u hynmen uba la trei shitom na bynta jong phi para, wat ban pyrkhat lem na ka bynta jong nga ruh. Phim don jingpatiaw. Te nga ong phi donkam ban pule tang ïa kane ka lynnong na ki Proverb 22 ka dkhot. Lada kane ka YouTuber ka jong nga kan mih ha ka mobile jong phi para jong nga, sngewbha ba phin sngap. Kane ka long ka jingsneng ka jong nga ïa phi para. Para ba dang dei na kajuh ka ba ngi dang ïa buiñ na kajuh ka jingbuiñ i mei bad na kajuh u syngkai i pa ka jong nga. Kumno phi la leh ha ka por kaba mynshuwa? Kynmaw ïa i pa bad i mei phi la leh kumno? Khamtam ïa i pa phi la leh kumno? Phi donkam ban pule kane. Wat nym pynlong dohnud maw ko para. Ngam ong ïa phi paralok. Hynrei nga don hok ban kren ïa kane ka jingshisha. Nga don hok ban kren ïa kane ka jingshisha, ban phla ïa, ban sneng ïa phi para. Te kumjuh na ki hynmen para, jong nga kynthei shynrang, ki khun pyrsa kiba la nang la stad, hato phin pdiang ne phin kyntait ïa kane kaba nga la pule mynta? Sa pyrkhat hi ma phi. Balei nga pyllait ïa kane ka videos ka jong nga? Nga pyllait ïa kane ka videos ka jong nga, ngam lah ban set ha ka mynsiem ka jong nga ba nga dap da ka jingsngewkhia, ba nga dap da ka jingsngewkhia bad kaba ktah sha ka jingim ka jong nga. Sa beiñ ïa nga hynmen bad para, kynthei shynrang bad khun pyrsa jong nga, lada phi sa beiñ ïa nga ruh ym lei lei. Lada phi don ka hok ban beiñ ïa nga sa beiñ, ym lei lei. Sa pyrkhat hi ma phi. Tangba ha shuwa ban beiñ para jong nga, hynmen para, kynthei shynrang, khun pyrsa jong nga, donkam ban pyrkhat tang lai sien lai wat. Tang lai sien lai wat phi dei ban pyrkhat. Tang kata para bangeit bad kumjuh para jong nga, phi long pastor bad phi la kham tip bha ma phi ba phi la dei pastor, phi leit ban ïalap ïa kiwei ki kynhun, ïa kiwei ki kynhun kiba don shabar ka jingker. Ym dei hapoh ka kynhun Seventh Day Adventist. Hynrei phi hap ban ïalap bha shaphang kiwei ki kynhun ki bym dei Seventh Day Adventist. Te paralok ba ïeit, khublei shibun ïa phi. Te lada phi sngewdei comment paralok ba ïeit, khun samla kynthei shynrang, sa ïa pyrkhat hi ma phi. Lada phi beiñ ruh ngam sngew ei ei. Hynrei ngan ïa nga kren ïa ka jingshisha, ym dei ba nga kren ïa kata ka jinglamler kaba nga thok nga shukor, ko para bangeit bad paralok baroh. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh, para bangeit bad paralok baroh. Tang kine ki kyntien kiba kordor kiba nga pule na ka ktien ka jong U Blei. Amen.